Daki hajar ngut ki paidbah nong thap vote ka Sohïong kila sakhi lang hakasngi baki nong yalam ka UDP ki pynbna ya ka kyrteng jeng u Bah Synshar Thabah ban long u kyrtong ban aireng hak election MLA ka ban salong shen ha Sohïong. Ketika election ka dihadin baki board election ki pensange shwa ya ka jing thap vote na ka jing klat no u kyrtong ka UDP u Bah HDR lengdo khendiat sngi shwa ka jing thap vote. Ya ka kyrteng u Bah Synshar rapan benar u Bah medbah lengdo presiden rangba ka parti rengkat ka jinga don lang ki MLA MDC ki UDP bat kinong yalam jong ka parti. Wala kayo kupuar ku chairman jong ka state election committee. Adil bagi nayo ya ka jipun snow ba ka jipun tip. Nakalian jong ka Sohïong konsumsi jong ka UDP ka serta jong pynbna. Kapag isunto siya ay nakaway na sol. Madakaway kajingkod jumot magkaway garay. Pilapha ya kakateng yung candidate na kabenta ka parti UDP siya ka East Khasinews District UDP bat pencepat baka East Khasinews District kala recommend yang ya kakateng malapha na ka Sohïong UDP Circle siya ka State Election Committee. But the State Election Committee ramda ya bon niya ramda ya don kamsu ban ya kli iki baro da kaway gasur kalaray ban ay ya katiket nakabenta kani ka election sa Sohïong konsusi na kapati UDP siya Bah Synshar upar lindo. So kumain dari kapor pada kalian kapati ban pynbna kapten Bah Synshar pada khodi ban sumha ban ye bat ya kabangin kumpulan na kalian kapati but in day official cabinet jong kapati UDP haka Sohïong election kaba min sa yo Bah Synshar.